Ini review meeting apa kejelam jong Chief Minister Bodon Burom menta ke janmit hadin bangyo ya ke jingkeu jong ki cases man kasngi baru hadin bangyo bakine ki cases ki spread keleng saudong jong kejela jong barok kawai ban kam pensuk ya kitu kilong yeng kilong sem kibayo ki positif baru kibasyong halaki jong ki yeng ki sem kibangi declare kum kata ka micro containment hakitu ki yeng ki sem ki jong ki kala banlong bakiyo positif arngut marway lane katnu ngut kibadon hakatu ka tliu yeng lane hakatu ka long yeng kolong sem menta kasngi ngelarai ba kasorkar ya kitu kiba syong halaki jong ki yeng ya kitu kiba isolate yalade halaki jong ki yeng ki bom don kam banlet ki hospital ki bom don kam banlet ki isolation centers ngin penbiang ya katu ka paket ke bingi juai mensiam snem hakaba ya ki tirbam tirdi ngin penpoi sya ki tliu yeng ki jongki kani kalong kabangi sim ya karai menta ka janmit na ka benta ban pensuk ya ki tu kalong yeng kalong sem kumbang ong ya pi ki bangi hap ban declare kum ka micro containment area lene ka micro containment household hakeleng jong kajela ka jongi bat ya kani ngila IT ha ki deputy commissioners ha ki district administration ba kin pentrai kam ya kani kloy kat bala bakin pendon kam ya kani kloy kat bala